Na Rympei U ka channel nabynta ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Samla Manbha lang phan kon ubadai Samla nong what right to information RTI napok ka jela ulapan sya sigi paidbah ka jela hakabaya debit ka jubab RTI ka ba ulai yok pediang halor ka karkhana sain deu bilat ya ka bala tip kum ka mamlo chera cement limited MCCL ka ba klem shim na trei kam shuk menta uni Samla ulawat RTI bat bo ka jingkylli baki dan katu ka ningut ki nongtrei ki badan haduk menta hakate ka karkhana sain deu bilat ka badan hamamlo berkat kum ka jubab ba ulai yok pediang kalong baki dan hadu ars pak sampun ringut ki nongtrei hakate ka karkhana hakabar puai ngut kide ki officer bar ars pak lai pesan ngut kide ki nongtrei ula bo jingkylli ru ba ka poi katno ka jinglut jingsep hakashi snem ban siew ka tulop jang ki nongtrei bar house nem ayu bala sam ka tulop jang ki nongtrei ka karkhana san deu bilat hamau mulo berkat kum ka jubab ba ulai yok pediang kalong namar ba ka karkhana kam trei kam shu kum tai ka tulop jang ki nongtrei la shu siew khendet khansai berkataru kalong tang lada kawan ka pisa na ka sorkar jela Samla Manbha lang uloong bahadin ba ulai yo pediang ya kani ka jubab lengba kani ka RTI kam shim la penhun satya u kumta ulalek ban kelibiang sanapo ka office jang ka MCCL bat ban bu ya ki jingkylli hakabaya dei ber ka jubab ba ulai yo pediang na ka RTI kabalaong ba ya ka tulop jang ki nongtrei lala ban siew satang lada kawan ka pisa na ka sorkar halor kani ka benta ula bu jingkylli babalai ka sorkar kam la ban siu tulap yaki nongtrei jang ka karkhana katba ya ka tulap jang ki chairman ban ki vice chairman kala ban siu ban naei ka sorkar kadan ya ka pisa ban siu tulap yaki kumlo ka sorkar jella kadan pisa pat ban thong yaki chairman ko chairman vice chairman bat kumta terter haka MCCL bat kat kum ka RTI bangilap idan hadu sangut ka jingkylli menta kalong naei ka sorkar jella hapo ka jingilam jang NPP ka yo pisa ban siu ka tulop bat ka bailut san ni ka bailek by one bat kum ta terter jang ki chairman ko chairman bat vice chairman bo jingkylli Samla phan kon nakaliang ni Samla lembat ka kanhun jang u kilapan pau bakim dan ban ong halor ka ni ka bantahan rei ka syong sa paidbah ban bishar bania namar ki paidbah menta kilalong ki ba syampang bat kin de ki paidbah ki ban bishar hi ya ki kam ki ba ka sorkar balayalam da ka NPP kalale